Watla Menteri ki kampo yeng u Amit Shah ulalong u bakloi ban jubab ya baro ki jingkeli yeng dorbar tauan hendrei ka seng kongres hapo ka jingalam u Rahul Gandhi kam shamla ailat satya ya ka dorbar bakan yat bet daga ba pentut da kumni kumtai man la kasngi ningkong u Rahul Gandhi ula Dawa ba menteri ba pet ya ka puli puthi udhar menra pradhan ude ban eno kam nangta ula Dawa ru ba de ban netai halor ke NEET hayeng dorbar berka sorkar amtang bakal ailat banyata ya kene kapang hendrei kawan ra sendan dagi kendon ki perking shu e karukam penong eksamen hakari ka sorkar kala shim khia halor ka jinglait tu ki jingkili haki eksamen bahe bat kala penkiu ya ka jing penshitom lada lap ya ki bale bakla nadu balas dang ya ka dor bar liur hau benai naitung ka sorkar kala plilut kilat kilenti bandon ka jingatai halor ki mat ki babun khamtam haban wan ra shu ya ki an bapher ki badon kam hapo kari Henry Kaliang Persha barayalam daga seng kongres kam shamla ailat satya kani ka penpau sha ya ka jing le bam sut nyau jong ka seng kongres bat ka jing bamburom shu ya ka ying kentang jong kari ka parliament ha ka ba kinia ki jutang kim don dor shu namar ka jing le arsap jong ka seng kongres hapo ka jing alam u Rahul Gandhi hadal hi men badang ya ki samla puli halor ka jing lai tu ki jing kili NEET ka seng kongres kala peni baka yang rengkat berkisam la puli hendrei ha kejela Jharkhand baka sensyar lang bat ka JMM pan ka ju hi ka seng kongres ka khabrup khmat ha ka por berkisam la kia ki halor ka jersey thukam jong ka JPSC kisha bom shatir bat sha siat tiar gas kapen pau sha ya kejing arsap kinong yalam ka seng kongres ki bakloi banyalam bakla ya ki pat ba wat pen snguthu baklaru ya ki an bapher shi pat ba tang pan buri ya la kijing duna jongki Haga jaka bakinong kita ki dukot liang persya ban ailat bandon kejingatai hapo ying dorbar posi kaseng kongres per Rahul Gandhi ki pet yamram panpan kumta kum kaseng BJP Kadawa bo Rahul Gandhi berkaseng kongres ki deban pan map mardor nagi pat ba khari halor ka jinge lamba kala jongki bar ka jing bam ailat e ka parliament bakan trekam kat kum karukam ka badai namar amtang basarwa e ka por serwaru ka pisa khajana jongki pat ba namar ka parliament ka de ka jaka banyata ye ki jing e jongki pat ba amtang ban penkulmar basa kumba kwa kaseng kongres Nai kadang ke message nak kalian parti bagi pak penai kam tam hat bagi bagi jinjam kita bagi tanya pak parlimen tikum bapi ba warla menteri ki kampo ye u Amit Shah ulalong bakloi banjuba ya bro ki jingkeli hayeng dor bar thau an nai ka seng kongres apa ka jingalam jong Rahul Gandhi kam shimla ailat satya hayeng dor bar baganya chkmat baganya baik daga bepuntut kumne kumtai man nakasni Ningkong Rahul Gandhi uladawa ba menteri berdipet ka kampuli putih Dharmendra Pradhan udiban inokam nangta uladawa badai ban yatai halor ka nit hayin dorbar barka sorkar umtang bakala ailat ban yatai ya kaniga phang hendrei kalawara sundon daki kendon daka an ga beperking susu ya ka rukom pelong eksamen hapokari brokawai ka sorkar kala syingkha halor kani ka jinglat tu jongki jingkeli jongki exmen bapher but kala pen kiru ya ka jingpen system la dalap ya ibapakla nadu basdang ya ka dorbar liur au benai na itung ka sorkar kala plelut kilat kilenti bandon ka jingatai halor kimat ki bapher babun bat khamtam haban wara susu iki an kiba don kam hapokari hendrei nagalyang persya balayalam na kaseng kongres kam shimla ailat satya kani ka penpau shai ka jingle bam sutnyo jong kaseng kongres bat ka jing bamburom shu ya ka yeng kentang jong kari ka parliament hakaba ki nya ki jutang kim don dor shu namar ka jingle asap jong kaseng kongres hapo ka jingelam u Rahul Gandhi hadalhi men badang ki Samla pule halor ka jinglat tu ki jingkeli por ka nit kaseng kongres kalapani baka yang ringkat di Samla puli hendai ha jelak Jharkhand baka sensyar lang bat ka Jharkhand murti morcha kaju hi kaseng kongres ka khaprep ki khmat ha ka por baki Samla ki khi lor ka jersey tungkam jong ka JPSC ki sha bom ki sha tet bat ki sha siat der gas ka penpau shai ya ka jing arsap ki nongelam ka seng kongres ki pakloi banyalam bakla ya ki padba bat ban pensko thu baklaru ya ki an bapher
sha ki paiba tang ban buri yala ki jingduna choki hajaka bakin long kita ki khot liang persha bai ban ailat bandon ke jingatai hapo ke ying dorbar phosi the seng congress but Rahul Gandhi ki phet yamrem penban kumta the seng BJP kum ka seng BJP ngi Dawa na Rahul Gandhi but ka seng congress hi barokoi baki dei ban panmap na ki pajba jongari halor ke jing yalam bakla jongki but ke jing bam ailat ya ka parliament bakan trekam kat kum kirkom ki badai ka badai namar amtang baka serwa kapor henry ka serwa ka pisa khajna jongki pajba namar kamap ka parliament ka diga chaka ka bakantang banya tai ki jing e jongki pajba amtang ban supen tumar basak hoy kumbakwa ka seng congress katang sampal ya baki samla puli de hangta bahadin bakaladang itu jingi ki jantar mantar ba kalawan lam yang ni gamat banyatai ka parlimen bat hadin ke jingi tai lawara lo kita ki an ban perking susu lada don kanu ke jing le tu ke jing pelat tu ke jing kli lani kinu ki kam ki bapo habede bat ka lawai jong ki samla te ka sarkar kala sim khia kita hadu no fi pa resign yu education minister ka sarkar ka yang kata to education minister resign hadin busu tho ba kani ka jing ki kamla ban suya islam ula sim kata moral responsibility but ula resign but ka sarkar ka sim khia hadu kata ban wara senan ka ang ka perking susu bakanum jasu nang ni dikilai imenta ba ka ngatai la dalap ngatai ka fine jo ki kala he ngatai ka kot su ko nang tha ka imprisonment period kala nang ki labon ngatai labon trikam ka parliament kalong ka jingno nong ya kari pro oi namar ka parliament hi kediga chaka kanu yang dorbar thawan hi kediga chaka ka bangin ya tai ya ki jing e jing pan ba la baladai kata ka chaka la penthut penwet man la kasi tengah thai kanum la ban long ta ben chi sam ja tiki pan ba jing ri ki di ben school thu ba ka jing asap jing seng congress ka pelong ya ki bakinum ya chaka te ngi kumta kita ki jing kali bakidan ke wat num phat yam ram na yang dorbar face ya kita debate berapa kiba ka sarkar ka proy bani it's about the way the administration work they have gone to the court. I think some matters there, let's not discuss about it. Let us discuss why the parliament is not functioning because of the hypocrisy of the Congress party. Let us also discuss what action you have taken about the youth leader who said shoot the protesters. See, frankly speaking, I'm not aware of the entire situation and I'm sure the party must have made certain stands at that point of time. I do not wish to talk more on that. Because I do not see, basically, I do not see. If the person is here, we can ask him to be. The irony that you don't know what has happened in Shillong and you know what has happened in Delhi. See, what's there on personal accounts of people, I cannot go and monitor, right? So I am not aware and I do not wish to speak anything, but I'm sure the party must have made a statement, so let's stick to that. The person is already here. We can request him. I do not budge, I don't want to budge onto his personal stuff, so let's. This is personal. This is a press conference. We are all here. See, that's what only I do not know on major issues. This is a small issue. And the abusive languages of others also are much more major than whatever has been coming out from Meghalaya. That is a small issue. See, even the other, see in a protest, even many people has made so many unwanted statements. So let's not go reading about what has happened. Let us look at what we can do now. Let the parliament function so that, the youths and the future of the country is secure. It's just Provided we have a debate. accountability, that's the only reason. However, how did the BJP react to the recent calling of Congress on the FCRA? Let the parliament function, all this will come up. That is what we are requesting. Let the parliament function. Let's not speak on the street. Let all these issues which are concerning the people's life be debated thoroughly on the House of. Just one last question. Since after you've seen whatever has happened, you're saying that it's on his personal account, whatever he's posted. Will the party going forth now ensure that nobody tends to post something that will ruin the party itself? Yeah, naturally. Actually, as political leaders, we should be diligent enough of what we do in our day-to-day lives. And we request anybody who's holding an important position to kindly monitor their personal account, because nowadays personal accounts can be hacked. Just the other day we got another complaint by one of our state vice president, again account was hacked. So
these kind of issues. For how many minutes the accounts gets hacked? See, I cannot see. When Or how many minutes a mobile seconds? gets compromised in any way, so Okay, I for cannot. how many Why no seconds the FIR was account gets filed? hacked? Huh? Why no FIR was filed? See, I don't know how do social media platforms work. I see that we have a medium of complaining to the platform, so I think so that For how many seconds the accounts get hacked? Because my account has not been hacked, and if my account is hacked, And after I hacking, take why leave does that post get deleted? to anything what you're speaking. That has happened at a time when maybe I was not available. I'm not aware. I was more concentrating at the Jantan Mantar incident. So what has happened locally? So we are not aware. So, And I'm not there to follow anybody's. BJP man. See, we have so many members of the party. I don't have time to follow everybody's personal account, right? So let's keep this aside. Let's keep the chief important agenda now at the front. Our parliament has to function, and it has to function in the right way, in a pure democratic way. And we please, through your medium, we want to request to the Congress that do not just go to the streets. Allow the parliament to function and debate there. Our Home Minister, our Honorable Home Minister is willing to answer to all the questions, the queries that the Congress party has. So we request Rahul Gandhi ji to kindly please face our Honorable Home Minister in the floor of the House. Thank you so much.